Kawai kabaik Yamaha R15 V4 rong blue kabadan yo number plate AS17M Iwain Rio Not kat bakadang yang halayeng kabadan ha Kyrdum West Khasi Hills District kala satu no ha kapur South Shiteng Menstem ha kakat santar ukala lengkot R15 Rio. Lakar pat balada don Kiba yo I ni yo Jingtip sepang jongani kabaik Sngewbha ban pentip ha ki phone number kibala ai harum badan sa Sngewbha ya kibala ban penyo Jingtip. Ki phone number kilong pra nyo khandai pra nyo R khandai nyo pra. Lani, kendai lain rio, nyo iwe pra, ar rio pra. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataya kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpanyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya